This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Meghalaya AIDS Control Society kabadai ka way na kasnat tray kam joga sarkar jala kadai kasnat kabala tray borba ha kaliang ka kot ka khia ban wanra ya ka jingkala ha ka imlang salang bad yamanta ka don ya ka jingket ka bakhia kumno banyale persha banya khun persha yo khniang jingpang HIV AIDS La ban pen kan mau dangshan kala don ke jingpen bana bahaga jela Meghalaya ke jing don jongki brio ki ba em bad khnyang jingpang HIV kala kot hadu sipo hajar ngut pad yakane la pen bana ha ka arpusan tarik jelio araja arpusan dak Dr. Mazel Amprin Lingdo ke menteri berekmi ya ketanat ka kot ka khia Habakran sikilat pathai kubor ke Dr. Mazel Amprin Lingdo kala ong bana pedang ki sipo hajar ngut ki don tang khandai hajar sauspa arpoi ngut ki basha sumar hinyo spa prapusan ngut ki bam tre ai jing sumar bat lai spa khandai pun ru ngut ki bala khlan no Haka jing don jong kini ki brio ki ba em baru khnyang jing pang HIV nakaliang ke Meghalaya AIDS Control Society haka arpu pratre ujulio araja arpusan kala pentep pat ba ha Mawlai Putmuri basyan kan Sdang dak integrated health campaign ke ka program ban pen to pat ba ban pen bhaya ke jing test kloy bat ban pen tikanaya ke jing sumar haka por ka babiang yau khnyang jing pang HIV kumjo ru dak intensified IEC campaign Haka ni kasngi la yo ru ya ka jing tip ka bala penbana daki officer jong ka Meghalaya AIDS Control Society bana preng kita ki brio ki boyo yo khnyang jing pang HIV hapo ka jela ka Mawlai ka don hadu saus pa ar phongut ki ba em hau niu khnyang jing pang HIV bat ka ni ka dai tang ka jing tip ka ba ki yo ban lum na ki test ki bala dep ban penlong Dia ka health department baru lingba ka jingyarap jong ka sarkar India ka National AIDS Control Organization dia hakani ka senam menta ngin fokus ya kani ka integrated health camp hakani ka East Khasi Hills jongi ngan chia 2 AP bahapo ka East Khasi Hills ka jongi ki number of ki mo ka jingbun kita ki ba don yu khnyang jingpang HIV ka long Shillong Mail kumta ka launching ru ngin Sdang na Shillong Mail la danga ong kumta kamdan ke aka ka bat ngosi ne ka bangin ngo diaw la danga ong kumta namarba ngihap ban so thu ma ba la dangi dang long diaw kumta mut ngimpat pediang yu ta we HIV la dangi di dawai testa kumbangi tip mo ngin long normal bet kumbalong kiwe ru susi ban ya thui phi ba hajla Meghalaya jungi hajla Meghalaya brokwe Ngiladon kumbasi po hajar tam kibri baladon yunio Khniang HIV. She po hajar. Ngatrai mana kini ki skingi pilai ki news bala mi kot kubor la mi ki media outlet. Artat bangi pelong artat jadi ke program hani ha Shillong jong Mawlai ngako aban itu ipiru ba ha po Mawlai kentup lang yak mau yong ladon sauspa ar phongut ki badon HIV. Timur utau nomor du bala kiabam balabun te halor ka bai dai pat bat ka routes of transmission ne kumno baki bri ki yo bunsin ngi prakhat bai ba ki bunsin ki ki high risk group ne kita ki theide met ne ki khna ki inject drugs ko ba sosi ba ko ne thui phi ba phra 4% na ki badon yo new HIV ki dai na ki pajba ne ki general population and ke major route of transmission ne kata jing se phrang ka dei haka jing song kha soman bat ki bri ka baladon upanu Khniang HIV te mentaha bai dei pat bat katni ka intensified IC campaign ka bangin sepelong mataw snam ka bangin pelong habarok khadat tali ki district jong ka jila Meghalaya ka jing thmu jong kani ka intensified IC campaign ka longba ka bangi ka ban pen sotho bat ai jing tip shapang ka jing se phrang jong HIV ka jing yara bat ka jing sumar ka jing pen bahai ya ka jing sim ya ka ne ka jing test HIV bat ka jing pen ya dei bat ka jing sumar bat skawai ka bakong san e du ka dei ka jing pen duna ya ka jing sha new ben bat jing sha le ben ki breu ki badon yau Khniang HIV namar kar kumbang ila ka program jongi kat ba pidang new ben ki kat ba pidang kren ben ki kinum man res kmat ban le ki test Dia artat ka ladon kata ka sustainable development goals su ka bala penmi the United Nations but ka World Health Organization ba ngi hab ban rat bin khong sindon no HIV house nem arajar lai pho tilanga yang hang ne ngi don stang south nem siteng ban rat bin khong sindon yo to HIV tela dang ngi metri lang kum ba borkhoi kilai ong mena namar menta ka singi khani ka hol ki don ki dang bas nong number per ki jong ka Mawlai town dorbar ki senglong kme sengsamla seng bhalang baratar bo phi khna borkoi ngako abani thui phi bangi na ka office jongi ka Meghalaya AIDS Control Society
marway ngimla raban ban poi tau put ban kut sundannya kita ke HIV ngi don kam da kajing snok ketilang iwe pa iwe Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka Khniang kadut pej ya kashap plus F hakajing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrient